us to the eternal road. Chúng play cái khát ingi ba, ngidi ban yaro, you play ngidi ban aingu, you play. Lalu don berlek bahai, fi istunat hi aman ong kublai sibuan, nenan. Fi lek bahai no, milanti aman ong kublai sibuan. Dan kibriu la ajing ayam, kiusi mo to. Fi la ai de, kau ram hal, oh to mo. Fi sengau umno terai. Ong next time anum ai sio ini, nenan. Dia sih mau lah ayo ate dia orang bet ni kublai sibuan ni kat ni fi ai ni. Dan kamu menang le kamu bunia le, tinong ai le kamu sebang ni. Next time nunggu aru lah kat ai biang bandang ban keren ni bandang ban appreciate ni bandang ban hero ama. Yai tinong ai, tengah ngai kalau kum ta yang ngiru. Habangi nang ban ai ngu you blai ngai. Bau blai nang le isu ki ba kam krau. Haki sengi ki bandang wan, amen. Ya kita ki bam nang ai ngu tengah sengo blai wang lap yang fi tengah turu. Ini kapor ngi poi sektian ke jong blai bang akwa ban ilam ya fi sagawi bentana ke ketian ke jong blai kata ke denu Jeremiah ya ka bangi puli na kapor sekapor ya ka bangi osngor na kapor sekapor nu Jeremiah kal nong bakhat nyo kane ka dekat ka bah nyo ke ketian jong blai ka ong kumni suk utau brio ubashania hautrai bar ubaka jingshania jong ulong utrai. Naba ulong kemudian belatung hajan ki baru bapor ia lagi tiat hajan kawa. Baru siap tiang habawan ke jingshit hendrai ke sela jeng kan long jengam. Mada ke snem barang rengkyang onam sumar kuslai lemne onam pep ban seiso. Ketiga jomblai ke ong long bala kerku ya tau brio ubah shania trai. Berubah, kasih shania ajungu, shania outrai, ha? Dan kibri kiong, ban shania outrai telak shania ding pot. Namar la ongkum tu seispang la kalada kumwe, kibri ute, mo, la shania, oh, ngan saleh kum tai pi mo, ade, kam tahu meniki por kiban sawan lagi bun lagi jingkular. Ngan sinam tangan lem tangan ayam tangan long tik kum tu samla bakulari ke samla badang syuyo adam tu ngai je fi ngan sama snaying fi ngan i fi tangan lem tangan mentit kali fi di sebang hade tadi kita ke babel ka ong tang utau brio ubashania hautrai ulong ubala kerku tang utau brio ubashania hautrai ulong ubrio ubakemen. Amen. Fi kwa amen long ubakemen. Shania hautrai. Kata kadai ka ba kting isong blai ka ong ladangi shania hautrai ngilong ki basuk kamu long bless ngilong ki bala kerku ladangi shania hautrai. Kajim ka jongi am ho ya bang isya trai kam dei ba shu long no mentah na ka ba shu mi no mentah na ka ba shu ja kam ba mentah hoi kidon ki kam ya ka ba utrai ule mentah ko menin dan iwe ba wan hang ni ipang i deko tu utrai pen khia no kum tu hi kadan ba kum gataro ya ro utrai mo ya ro utrai dan per ki por ka ba la duai ru an rei khia ta ka no Nari kamut pa utrai unong penkhia behi, amen. Terhaka proses ban up kan, teng yang mela up je, teng slam tan, teng kumpai nak cewek ni blay mat jubab yang ni blay mat ni musngau yang ni balai kum ni. Tading ta bau tau beriu ubakan riak no utrai, bau mela yai up ya kapor kan jong blay, ubakla lenti no udiril no. Tading ta habangi shania outrai kabamut ngisuk bet ngiai up bet ya kapor ke jong blai shania outrai Yesu nuan no nem shania ne tep ni Yesu skren kai nem ne na do men dai ong wan si wan ka taru ngin ya pai no sik perthaim tu nyeli enjoy swa try kat bandang enjoy tepat wan ni try se pai biang se metrai dan kibri mo ki ong in syale syale pop kendiat wadin tangi sa pai biang long kum briu bo ngan kan thi na ling sha
bat ngan skill biang lene bangan kenti na train sama dan ngan skill biang ha train ke bayat la hi trai dan tu im tu singing ơi na train tu isdin ile am tu sudah tengah ngapus si hap sama dan yap trai mla ban le shulur kum tu teh tading ta bangi ni ap yu trai kamut ni haban shong bet ha kata jaga la shong kali phimla am man shu shong ka shong la poi la ka poi shata la filet ni sidali phimla man shong Dali lapoi. Let's say kami umata mesin hadian ngamtip. Syurung itu mesin masin klik Dali tak Dali la supaya bisa Dali. Kalau awan long ngamtip yok ka jam ka taru mo. Henry menta tu quality setai fi chong daka rel hap bun sngi man poi. Chong daka airplane ru arganta la ganta hap poi. Na po na goting eta na kain dan ru silong dan silong chong sudah kali. Taga slam hap up ya kapor ring itip. Bangingin po ibet. Pisani ana mo how pilot punya airplane. Fitu pilot punya airplane. Fitu ana ini. Pertangoi pilot punya airplane fi. Fikir lah kaki airplane. Flajong tu what itu air hostess. What is your name? Flagically, who's the captain? Who's the pilot? Where he stays? What is his name? Nak ta kin batay hinang to. Rangi mi thu ire uta bolong kum nom no tip labu ai tip sai. Rangi kiu la ka kiu ngi song airplane daga bangi tip ba kan ke airplane kan pun poi ngi sata sa jaka ka bangingin lai. Kamu ngi shania ta what how pilot ro. Ngi shania atu airplane ngim tip kalaban betai steng lenti ro. Kalau abanwan eryong erngit ngam po Jumat ru menta basong airplane dai dan kibiat ho basong airplane kawan kata air pocket ka airplane kita ki umto no ka her sepo halo dan kiba ya bleru tu ngam po jejah do menta aingo iblai Henry sania abet ban poi syakata ka jaka tading ta kting jong blai kang ladang isania le how try. Ladang tang how pilot bami tu orang isania. Ladang isania le how try. Kat no ke GM jungi kan long ka bakaman. Amen. Ladang isania how try. Kat no ke GM jungi kan long ka balak kerku. Ngin long take kum tau ding belatung hajan ki Baru bawa kita kitiet ki pur na po. Ki ba let shadow sya kata gawa ba ki jit na kata gawa. Bat utau ding. Ulang jarngam baik awak nak por barang rengkiang nak por ka ba terkhong pham dan reu ni uding uem bit kurkur kislar kilang hur kisor kimi pur teh hakapor barang rengkiang ru unum smart huslai lemne unum pep ban seiso ang gaktin ka jang blai Kamut hakapor ka ba terkhong hakapor ka ba shit hakapor ka ba cincar baru namar bau niu dieng udan ka day bat kata ka Henrem dan bai i manoru ya kata ka day namar kitiet kim jukiu na jerang kitiet kipur na po ki kijit nang kata ka tagaday kata ka ni kasngi lada ngishan ya ahutrai ta abingin longkum tau dieng Tagada wan ke eryong wan ki ege baro an rei tau dieng uyeng namar wale ba udon yau thiet ki bas kam. Ba gini ki ngam chiliu ba kini ki connect sya ka ba den ka ki kijit ba tau dieng am bet mi bet kita ki sla ke jong mi bet kita ki so bat mdan kano ke jing khuslai tau dieng namar bala connect yau tau dieng bat kata ka ba gani ka sngi kadai kata ka ngwa ong fi ka ka connection ke jong fi wat ublai. Kaba kumno, kasi day ka jong fi bat ublay. Amen? Kaba kumno. Tading ta, kasi day ka jong ikam da day kabangi shpen pao bangi lit jaseng, nanibon pen i bangi nang banduay day ka ta. Henry, kasi day ka bari ka jong fi bat ublay. Fi, kasi day ka bari ka jong fi bat ublay. Namarbun sin, pinapet akaktin ka jong ublay. Ladang ipuli, nagasam ka benengkong, Kadakot kaba kaong Henry uba ka jingsngo ba jong ha ka hukum utray
Barha ka hukum jong perkat senya sengi. Ti unlong kemudian belatung harut kiwa ubasay yalau so hal ke ayom. Baru baksla jong uru kam telur no. Barka ke eru kaba ule kan man. Ke ule kan man. Oh, jik subang deh nam. Di tray business ko anam baga business fi kan roy. Fi pulih fi ko anam man yo first position. Maka babal ka ongi gani gawai. Ladaw tao brio pen sengubha yo try haga ketin ke jengu. Ba haga hukum jengu ba uperkat ru ya kata senya sengi. Senya ro perkat men sengi ro perkat. Ka babal ka ong unlong bi tek tau dieng belatung harut ki wa uba say yalau so halaka ayom. Fikana melongi besay so. Manogi besay so gidai tang kita ken. Kibodon ke jinga dai sisa bat utrai. Kumbang ongi pi mene lada labiang ki wayar baro. Sibu lada connect ini kalat hang ni hayeng te labiang lut baro. Henry lada labiang lut ki bol wayar e baro khoi. Henry lada umdan connection kan ni ka yeng bot tai pos nang tai. Wan lat yeng ni thrai. Prung nei na khmut breu. Prung ni me lat thrai. Ha prung bet na badai. Tadi ta kan ni kalat kahaban kanek hap tayo pus, namar nang tayo na pus, kadon kabor ban aiding hang ni. Talala penbiang lo nong sidong la thiet ki bol bi tenat le si ki chandeliers ki bi tenat la penbiang lo tip top la iskun bahan re la dam dan connection. Kasusa atang ka rongpong. Kasusa atang ka prem umdan ni air namar bomdan ya kata kalat nang tayo na pus. Kalong kum taru ngihaban perkat ngihaban pusan ya la ka jong ka jinga dai ka jongi bat utra. Baka babal ki thu sha hang ni, bau tau bre hu badan ke chia dai bat ublai, ulong bai kum tau ding. Batung jan ki wa ubasai ya uso ya lau so ha ka la ka ayom. Kamu ki breu ki badan ke chia dai bat utra yu i bai ki jing sai so aji im jaki. Amen. Ubadan si sha ka chia dai yu i ki so. Na babal ka ong kata uta ubreu uba dwai ha ka bari. Ka babal ka ong no? Om no, tengi pulih ni kapor ketin sebelah om no. Ini pulih ni kapor nagalunong ka banriu, ka khot banriu Mathios. Ka Babel ka ong ni. Henry me haba me duai to le drung shala kapulit. Barhaba me lakhang ila ka jingkhang to korpat yukpa jong me ubaha ka bari. Te yukpa jong me ubuyo i ha ka bari un ai nong ya me ha ka bapau. Ka bamut ka bapau kan pau lada ka don shwa kata ka bari. Amen. Kay ka bapau shakmat, lini ka bapau perthai kadai bet kata ka result na kata ka jinga dai ka bari. Kamu ladang imdan ka jinga dai ka bari. Kamu kimpau kiso. Ladam dan ka jinga dai ka bari kinumpau kiso. Tading ta kiso haga jingem ka jung briu la itu na ta ka jinga dai. Ubriu ubami shisha kita kisah kita jong try kamut udan kecil dai kabo shisha bat utrai. Kita ki bapau sabar lada ka dai ka baken jado ka baken japr thai la itu ru ya kata kecil dai ka jong tau brio bat no. Lada ka dan kecil dai ka bari ka jong brio bat utrai ki pen mi ki pen pau ki so ki badai ki jong try. Amen. Lada ka dai jong ka perthai udan jia dai bat ka perthai ka bami the ka mi hi ka jong ka perthai. Tading ta ka ketin ka jong blai ka ong ya kata ka ba pi bet ya kata pi pin ot la pi bet du pan se mi do so sao bet du so la pan de so la ni umi upan mla ban mi do way pat kadai kata lada ngi invest ya ka jingem ka jongi ha utrai tadangi kami kata ka jong utrai tading ta kat no ngi puli ka ne ka ktien ka jong blai tading ta ka paurus ka perthai kum no ngi long amen tading ta ngi haban sngo thu ya ka ne ka way lada ngi don ka jie dai ka bari bru utrai kami ru ka jong utrai amen tading ka ktien ka jong blai ka ong hang ne Bagata ka ba pidon ha ka bari. Lada pi syong ha ka bari.
Tiêu tao khpa jong me ubuyo I ha ka bari un ai nong ya me ha ka bapau. Ka jinga dei ka bapau seperti. Lane kata ka bami la da ka dei ka jinga dei ka jong breu shimet, lane dei di shiying, lane ka dei ha ka baka no ka bentam, ka dei shwa kata ka jinga dei ka bari. Kumno ka jinga dei bari ka jong fi bo blai. Kata ka dei ka mga ko aman kan ski kumno ka jinga dei ka bari ka jong fi bo blai. Lada ngingim shania hau try ngilong thik kum utau ding retem udeu ding ubami re udan ya kita kisya akibatar kababal kaong kita long balatim ya ubrio ubashania hau ubrio tading tahagini gisngi ngakwa badong ifi nai shania hau ubrio ubami ya ktin brio kijingkular brio ki eki bakan cadok tentang fiong ani ni ba berspak kan ni kami lenti bu ni ba berspak on saya rap yang baduk lesi on saya rap yang lada pi kum ta kamut long bala tim ya pi namar fin kami lenti be bu ni ba on rap yang ni kan ka kong kan ya rap yang long bala tim ya tau brio uba ap kami lenti nau brio ka babel ka ong long tik mo uba pelong ru ya kata ka kesanti ne kata ka keti ke jong breu ka jingarap ke jong utak dawat ju kemi lenti na ki breu kemi lenti no try amen baraba ublei un le em unum le da ka berit na margi syakri ublei bakrau ubreu la ule tangkat tu de se ula ban le tangkat tu sitro ni sikam re ublei un le be da ka bakrau but kumno un le lada pidon ke jingadei kabajan baru belai. Bun sin banjan baru belai em kakam Ban pulut por baru belai kalau engkau bakam Kadai kak ngasi ong mahi kata ong kakam ban ya bandan baru belai em kadai kabasuk bah. Tambah kadai kaba aduh kata. Kakam kabasuk tak kabasuk tam. Bagakam kaba lah kaba tam kadai kakam duai. Ndai dah. Syong duai khabrep bayam keren. Masuk am kata. Hendak ke ta ban duai bat. Tang shu duai cabi yang lak cai lawan ke untuk sipang lak kumpet pun. Sipang lak kum suk khpo sampai kana. Sipang lak tengan, sipang lak long kum no, sipang lak long kum no. Kadai ka kam ka masuk ha ka jing sisa. Bangak ong ye pi la da fidang sedang ban Pinwan sa connection baru blay la da fidang sedang ni kan long bay kumtahi. Soitan wan menyele abay ba untuk no ia kata kapor ka jong finau blay. Tadi ta untuk abay wong penwit na pendat ka kli pendat ka met teng penle ki yam kenang ban stop ia kata kapor ka jong fi baru blay. Kenang masuk ispang pa la fun man di kapor la no. Bading ta la ka long ha kata ka dor Lada kalong ha kata kedor. Lada kata ka jinga day kambiang baru try ka ba mi nang ta kalong bet bangi I bet ya ka bapau. Ka bapau ka day tangkai. Kamdan jing say so. Bon ki priu ki along kristan bon snem. Handa ka jing im juki ka sa kum ju. Kalong thik kum ki kun Israel. Kilaya I baru blay ha ka ri klau ka jongki. Kilaya naga singi ka singi ki I nul a ki I mo. Yurishal a men singi ki rishal ding na miet. Hendak jing im kecuki sa haju syaju adu sau pos nem ki sakut sa agri klau klempoi se ero ki kumno bo blei ukat ke duria bo sau I blei kumno bo le ki kamba upha ki tagi ya ki jingbam ya ki ki baro ke bagi ki don kam ki wata ka jan ke bagi pong klem jat ki juti ro klem gut ke jat ke klem at ki yat makana ha ka rish up ha ka ri klau ki yat bo blei rekomdan connection bo blei Tading ta, hakabakat do, kisakut bet tang hari klau, kikut no hari klau. Tagadi kata kani ka nuksa ka botrai upen I. Ladangi ngiyat botrai. Ngi kamba jong blai, ngate ubun na pnai fiong kanungot pimat kamba ngate fin ra bagi kiti jong fi bibun bamat I kamba. Hendak kamdai tang bangimat ya ka kamba no blai, kabala garanti ya ka jing penem. Kamdai ka kamba ka bau bleu le aga